Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP West Khasil District Mantagasngi ka khatlai trik unailar kalalaj bania kando yu Deputy Commissioner ka West Khasil District uba Garrett LS Andites banpan jing shai halor ka jingwan jurep ka kunhon ki MLA bat officer ka Assam ya ka thain langpi ha ka shpotrik unailor uba Kiri Oscar Kharmuti Vice President Kaseng FKJGP West Khasil District habai kran shikilat pathai kubor ulong bana kaliang jong UDC ulai thu baki bor district ka West Khasil kim shim layo padiang setia kanu kanu ka shithi ne ka jing pentep na ka Assam halor ka te ka jingwan keu ka kunhon ki MLA bat officer shalangpi Ni hakani kesini na kaliang jong ka FKJP West Khasi Hills wan banya kendo yo DC jong ka West Khasi Hills halor ka ba ngi yo I ka kubor ka jingwan jong ki beriu na Assam ki government officials na Assam halang pi men haka khadar tarik badi si sajan ka por khadar steng I ai hawa kilet ru ya ka ban jurep ya ka morsikar badi kitu kisnong di badon situ sejam Kena kalian ngejong ngil awan ban keli ban wat jingtip ba la udisi dan jingtip INM halor jong kani kejingwan jurep kejong ki na kalian udisi ru la pensyai ba musim ladon kanu ko official kejing pentip kai ga bopen susi kai ga bopen sok thang ngi kalong ba boros kat tu ngi burom kata ka status ko boros kat tu ngi nang yai burom ngi nang yai perkhat ya kai kata ka jing te ka jing keren apa deng konrad sangma baru mementa biswa sarma ha meeting bolong halang pi ringi iman la kapor ki ay beteng si ay beteng ka ban wan ka ban kam ka ban pensrai bat ku mengiu I menen sajan le ki dakam sundon bat ki daong ba wat si NC ru kem ai kitu kim de syu ki ru pat ba kim de syu ki ru madan ri ki adi ki briu ki badon hakaan ki briu ki nong thau an jong ka Assam hi ki kam ka tu te ka bumut ka bopen I ba ka I ka jingkwa ka jong ki bakalang pi kala dai lupa ngiu I haka session ke badang dep na kaliang jung konrad sangma bu kren bu ong ba un salum shoban penbet ya ke phase 2 un lum ki stakeholders un lum ya ki brio ki badon haka tu ke jakai ki bania keren haka bania penbet ya ke phase 2 ring ai kani ka jing le suksek ka jing muslia jung ka sarkar Assam hi ka bumut ka pen isai ba maka hi kam burom lani kam nyukor ya kata ka status quo Lada kalong kaya ilong si ilong kumni ni mentang ko ay kajing pensay na kaliang do state government nang ni po kajala kajing ka Meghalaya baka ay bakan ong halor kani kajing ja ka badang dep ja si sajan kam day ban sngap jar balada ka sngap jar bu Assam nang thi uwan ni ka ban kam ni kalang pi ka badang don hapo kajing ya penbet lada mauunut ban ong ba CNC room ay ngiling ikran syai kani kasni watang sitang NC la ni siksai ru nginum ay lada makiki kam ngir ni sloy ban kam bat nginyang ban yada ya ka nginyang ya ka ban yale nam ta jongka la kalong da kanu ka komru kani ka dei kasin ka bakhaddu ngatrai ban kaliang ga jongi ka bangin sukut tangkum ni rinang ni sakmat la da ka Assam hi kadang yai beteng bat la da ka yang kadang yai menti ka sarkar jalla ka jongi ngir ngin simpat de ki sinjam